Ngin shna da kawei ka dam. Bad baroh 140 klur ki nong India kin leit pynjhieh ha kane ka dam. Hadien kata kan sakhi ka tsunami ha kawei ka liang, ong u Mithun. Ha ka jingkop jong u Asim Munir bad u Bilawal Bhutto ïa ka India, khamtam ha kaba dei bad kine ki um kiba ka India ka khang, ha kaba dei bad ka jingtuid jong ki um na ka India sha ka Pakistan. Ki nong Pakistan, khamtam kine ki nongïalam arngut, ki la kop laiphew jait ba kin hiar thma bad ba kin leh da kumne kumtai. Nga la dep batai ha kawei ka video. Na ka liang jong ka India ka ong ba kam tieng ei ei ïa kata ka blackmail da kita ki nuclear. Kumjuh ruh mynta ka sngi ngi i haba ki lad pathai khubor ki ong bad ki kylli ïa u Mithun, phi sngew kumno halor kane ka jingmaham jong kine ki nong Pakistan. U Mithun uba dei uwei na ki actor ba pawnam jong ka Bollywood, u ong shai, ngam don ei ei ban pyrshah ïa ki nongshong shnong lane ïa ki briew kiba don hapoh Pakistan. Ki dei ki briew kiba bha. Hynrei na ka bynta kine kiba kop, u ong kumne, ynda ka khlieh ka la shit, kaba mut hangne ynda la kiew ka jingbitar, ngin shu phah da u BrahMos uwei hadien uwei. Bad kumjuh ruh u ong lada ym dei kumta ruh, ngin shu shna da kawei ka dam. Bad ha kata ka dam ki nong India baroh 140 klur kin leit pynjhieh. Bad hadien kata ngin sa plie noh ïa kane ka dam. Bad ka tsunami kan sakhi ha kawei ka liang, kaba mut ka tsunami kan sakhi shapoh Pakistan. Bad shuwa ban kut kane ka jingkren u ong, bad u kren shai biang, ba u ong ngam don ei ei ban kren na ka bynta ki briew, hynrei na ka bynta kine ki nongïalam kiba kren khleh bieit kumne u kren. Paralok, phi sngew kumno halor kane? Hato ki Pakistan kin nud shisha ban ïaleh bad ka India lada ka India kam plie ïa kine ki dam? Sa comment, ngin sa kynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.